bu ngawan jepala teh tak laj ta ngasawan hoto ciap ngawan chong ta den ngachong ti ngalalnai chanek lati na ta den korpan ya Arab ta ngang nampung tadi panian ta ong pan ya Arab deh ta ngade saptai laware yaware dang phong ceng dede na den seorang ngaj dan sotawe ong madik ladik ta ngar law saptai seor dek dan ta den ting or di Arab ta ngano kata kendau re ta ko or chan ngali tepeng ngalu thappo ta or kendiat na ta den ti or tangkilik or pelaj or kimoj ta den atat kirin sem or salut lot ya curing lah kiat alah ketewa kesoor lar dan kena tatawin barang inang yakan mau yonu habret lambok khar nakasang wasi wala pla em ya ko ke samla nakawari lang hakini ki banai ki baladab ba namar kini ka kamslur ko jok nakalang ka darbash nong wasi nangkat ka sing samla ba kumjuru ka jadon langru udapti commissioner kita social welfare ba kata pulit kila pun ko buram yonu habret ruslur jong ka southwest kasir district Sengkamas nong wasi itu yung lambok kata islam kata buk ruslur laplaj em ya kata iban roy thongni na ka jingam jelop awarilang kaka atwe terek kebrel Indonesia janu ini bro. Hakan si bapen ko buram le dalang ru ki khna skol ki pa ba nong song kom kadak nong kading ai mesti mi ki pat ki para khna bande i ki kamslur ba nyarap ya ki wai kajing slur jong nu habret elam bok khar kalapla em ya ka wai ka samla hakba ka pogiran ji ka wa rilang hakba angot ki yap jelop akate ka wa anrei kani ka samla kala em leina ma kajing slur jong nu habret ko shka wa ni khun mat tanya ka support ka khnang ba ka ngap jelop hakate ka wa barabar bagi don ki kamsur ki bakom kini yang habret nak kalian ka sarkar India ka jo ayi ki kata ka National Bravery Award ni ka khosnam lusur ki habret ka por barakhi ki Republic de jongkari India Habret elamak iba thongni par ki bhai masam jong phi bar ki ba ya dan banta bat kini armut ba phenia dan kemensim isne kemensim yarap iwe halas nong ratau para beliau para penginang dan nak percaya. Te kongka darbar senong kalale ya kam kepada ia kalale ya kam kebakrau. Apa ngatai kamnyar ba pinio lat ban penong kumpini kejat jinya kendu kumpini kejat occasion. Kamnyar mar pinum yo gidau ba biang ba pin penong kumpini kejat. Hawa fiel penong ki executive committee ki darbar senong sisen Rekam kanya ka jing yalang ngam kami ketika first time ke bang i ni ka sinong wasin te hawa ke malong mane ada kini ki officer ba kadan kata ka jing itu na kanya sarkar te hakiri ki khilatif hi hakiri ki district ro don teng ki hamni jala ni ki khna ni ki belayo ki sunam belayo ken Lasha invite banne sidali sim kita ki khusna te nge se tresitam pan urlong wang iba LG mane ba kani ka kam kan urlong no hamniu san Januari te nge president nge kam ba kan kai ka bangin ya ka bangin kinti kanong kam nga aku beli ka darbar senong hange wasin bakal penlong ini ka jinga pendu ka jinga ai buram aku beli bibar ka ini ki sing mena prepare ki ba don apa ka senong ki school ki group ki ba prepare na do ki sing thai ki sing samla ki school ba ki gue ki ba don banta hane ka por kani ka
kubur kani kubur gajingle buram juki bentas ni kani kubur ya gibeipan ban pencelur ya gibeipan ban le ya ginu ikam kibakrau ban le ya ginu ikam kibakrau wala ilong ikam ibaret ru nrei haba pile ginu ikam kaba khamper kaba baha hangka kan kasong kanam te kumbau meluk susahro keren Jepang kanam ini kami bangi tray kami bangi le iba long kami babha wada ilong ibaret kan menurut nrei iwanra ya kanam te nganum kan pinang yai betang ya kam le estur ki jong phi bad ni kmil diru ba napdang je kini khna berdal hang niru ndan bet napdang jong phi ki ban le ki kam slur ki jong phi ba kashnong kanang ise shu ki riu slur wala karta ka ba dang khalai stam pidang dei tang khna handai pilapan pa yakta ka jinglong rangba ha kalyang ka jingbo ji purkhat ha ka ba phi khlam so bunu chu ela ka jong ka jingim ba blei udang e ya phi kum ka kerteng ilambok kum taru piwan ra ya ka bok piwan ra ya ka buram ya ka shnong ka thau ya ka yen hi baro koi te tangkini kintian kinyat nga ket bok yang ilambok ba ina yo ka bat pakoi khya ina ye kio ha ka puli puthi ka jong i bat kum juru inang pensaplyang shu ikane kam shlur ka jong i sha kiwai pat ki para khna batru ilalong ka duksa ka bakra hapreng joni baro khoi tangini kintian fleshipur Ilas nyolut berkijingkan baro bakila penpang kila kentu kenpam kila aiman sim nakabata jong ini i habit i erambok dekhar pinali yang jong i kesnong isuran kato kat negi benta ke bangi kwa ban pensngeu hapreng jong ilang hagan kapon barangkat khantam na kabenta jong phi di erambok te kum kesnong habangi puli ya kata ke history adangi perkat ya kata ke jingjia ha kata ke janmit jong ka ar poi tarik jong du penai beladep ngisngeu ba ngimdun shu da ka nong kono kentin ban ong adong kublai ru ngisngeu don kam shu ban ong ada sngamuru da ka nong kentin bangin ong ngisngeu kum kador basna ngimdun shu ha ka tin khasi ban ong da ka wei ka kentin ka jing sngu burong ka jing sngu kum kadar bersnong tan ka wei kalong ba nengkong ni aingu ya ublay ni aingu ya ublay ubalapa ya unu khnarip balek poi ha katei kawang lenda ublay sempa ya unu khna ban poi ha katei kawang ka jing yam briu jong ka snong jong ya katei kapor kanong arsya ya ka bangiyam haga tiga sni arpoi tari namar ba kumbali sngew kila sei bet ka plai ya ka wei ka mensim ka ba kordor katei ka wei ka mensim ka ba kordor ka ba pipira plai bat pipira sei kalong bakan tei ya ka nong ba ka ba krau kata ka dei ka jing yoi ba ka jing pulinti jungi kum kadar bersno pasal kawai ni sngeu benong ba ublei ula khot kerpang ye kerteng jong phi erambong ba pin long kum uruslur haga bakum kane kegerta jong phi lemda kajing yarap berkajing tinenti ka jong blei ni sngeu ba ki e baro kilom le noi hanrei kum kibriu lata kadau pio an jong bansa ringkat bat mikha jong pi hang ni te ai ba i mikha jong pi da ka jinga tiplam ka jingdo ringkat ka kukurdo ba yingasam ginang bat lang ba to ka snong ka thau ginang ka kukurdo ginang ai man sim lat banta jong pi banang ni sakmat pinang la kan tre su yagi kam ki bakrau hapo la ka jong snong hapo la ka imlang salang hakari hibaro kowe bat kari kadon kam ya sibun ki elambok on im kwa kan phaidin ring kwa shu ek tu jingjia belgia tu sni regum besnong ni don kam ya sibun ki elambok ki banlong kriuslur ha ki babun ki benta ki bapung besnong bat imlang salang ni don kam tilamba jong kani kapor na kaliang jong kaseng samla snong
hoi nyimla kendai kublei ru la ka benta i jelas ketri jong ka seng samla chnong ha ka ba menci sni ka si tarik ilayo ru yak balit senran ya i elambok hang te silong rengkat bat ka yin kesem ban ya kendu ya u chief minister badan burom jong ka jela ke jongi ha ba pilayo ru ban pediang ya ka citation na ka kti ke jongi ban Yiso ban ai ke jing kublai nam tai jelas ketri bala pelut ka por jongi ban senran nak benta jong pi bat katno kalong ka burom ha ka ban na kalian ke chnong watla miladon ha ka jing perkhat bangile e nam ta jong pi ne ka sim rai la kalian jong chief minister jong jela ula kloi ban nang le ak ka kam tingi so dei ban ai ka burom ka jingiro la ka benta chief minister jong jela ulang ya chakman ban penkup burom ye pi bagi kemen skam balengba ka jingdon jong pi sahab na ki tenan sarkar baper hari kapur bat kunjuru lengba jami di kisna jami lese na kalian jami ru cecim ke cingit kli ban yarap lem na ka benta jami kum pasnam na ka yin kasam ban kersan ha ka ba dikmi denti ba am takani ba kani ka jing pun kup buram ke cingle buram jami kum pasnam na ka seng sama snam ni kiwe bat ken hun kat kut no tam hang ni ha ka si bunta rai ai ba kani ka kam slur ka ba lale kan poi ha ka district akan celah bat kari hi barau away. Di lembah jom